Kublai pi baro ka kerteng jonga ka dei Susilia nongsit ngasa ha laimer opashulong but kashnok tra jonga te ka dei nongstan ting ngila sa aslam ha laimer kat kum ka jinge thu I mei pate ngila sa kumbala ar prasna me ngidan arngut sipara bat ngadei baar ngaladan ar phois nam karta ipa jonga ti ide humgat I mei pate I the housewife ti ngalasang banrai na rupa ngarang dan khat asnam hayu mani te ki bahiyeng ki imei pa hi ba inspire yang ban rai ban shembenta ha yu mani ka hobi jonga te kede hi ka jing rai ban rai ban tam ban rai ka jing thmu jonga pa ka jing em jonga te kede bangan long zoologist ha ka to ka feel ka bangali puli ken kum ka contestant hi te ngawan ha ka ni ka surkun ot ba nga sutanat ba ban rai henry ka jing thmu pa ka bangadan ka jing em ka jonga pat ka long ba ladang a poisa ka thong te ngan yo kan ban pandap ka jing puli ki badang sa ka jing em ka jonga baru side by side ba ka music ken ti kani ka surkun ur ka ajing kerman shibun yang aba ladang apa isha ka thong te ngala kan ban pandap ya ka jing thmu ka jing em ka jonga bat khadu ru nga ngo yu blai ubala dan kat bat ngi bat nga kani ka por ru bat ru haki competition ki ba ngale ru bangan pen imoy ka sap ka ba uhi ula ai bat ru bat ki baro ngabu tiak sang ti ba climb bor ki jong ublai ba ki ban jack and jacket kum ka kamon ka jong uhi khablai shibun